Ki paidbah kiba la mih ban thep vote ban jied ïa ki nongmihkhmat sha ka Lok Sabha ki la pynpaw ka jingthrang ba kiba shah jied ban long MP sha ka Lok Sabha ki dei ban shim khia ha kaban rah ki mat kiba kongsan jong ka jylla bad ka jaitbynriew ha ka ïing dorbar thaw aiñ Parliament bad ban bud dien ïa ki mat kiba nang sahteng bad ka sorkar pdeng. Mat ba nyngkong te ka long ngi kum ka jylla ngi don shibun ka jingeh mo, shibun kaba ngi lah ban ïohi. Te kaba nyngkong eh ka long ka kam ka jam, unemployment, namar ki khynnah samla. Ngi shibun ki khynnah samla kiba la nang la stad. Tangba ka lad kam plie ïa ki te, namar ka sorkar kam leh ei ei, kam khmih, kam peit ïa ki. Lei ba kan jin da la wanrah da shibun ki lad ki lynti, nga tharai ngi kum ki samla ngin ym long kiba kyrduh kein ha ka kam ka jam. Te sa shibun ki jingeh kaba ngi la ju ïohi mo na ka por sha ka por, kum kine ki border area issue kum ban shu ong. Te kum ha kitu ruh ka jingïa umsnam ba la long man ka por beit, man shi man ka por beit, man ka election ki la ong ngin pynbeit, ngin pynbeit mo. Hynrei kam ju poi te kata ka thong. Te ngi kwah kein ba kine kiba jop mynta kin peit kein ïa ka jylla la jong kumno ban kyntiew ha man ki liang, kumno ban solve ïa ka problem jong ki rit ki ria, kiba duk kiba suk, khamtam ki nongkyndong kiba shah kiba sah ha ki border area. Nangta de shibun bah ki jingduna, la ka long ha ka kumba ngan shu ong haba ngi leit trei man la ka sngi, ngi peit ki surok ki rit kajuh shi kajuh, balei ka government kam shim da kiwei kiwei ki lad ki lynti kumno ban pynsuk ïa ki paidbah. Hynrei ngi hap ban shu ïahun beit man ka sngi, kat shaba ngin da leit trei ruh ngi hap ban shu ïaslem beit. Namar ba ngi don ka traffic jam. Te kum kita kein kiei kiei kiba dei ki jingeh jong ki paidbah kaba man la ka sngi. Ka jingangnud jong ngi te ka long ba kumta kein mo kin peit ïa ki jingdonkam jong ka jylla, kum ki kam ki jam ïa ki khynnah samla, nangta kin pynheh ïa ki surok ki lynti, ei long ka donkam ïa kita ba kin peit, nangta kumjuh ruh ba kin peit ïa ki jingeh jong kiba sah sha border khappud kumtu kein mo. Namar ba ka bun sien ki ju kynduh beit ïa ki jingeh na ka por sha ka por, te kumta kein kin lah ban ïarap ïa ki kumno ba kin, kumta kein mo kin ïoh ïa kata ka hok jong ki ba ki dei kumta kum ki nongshong shnong jong ka jylla. Ym ba kin shah kdieh lane kin shah ñion beiñ ha kiwei pat kein mo ki bar jylla, ei ta kita hi. Ka jingkwah jong nga, ngi kwah ïa uno uno MP ba mihkhmat ba tur shaphrang na bynta ka jaitbynriew jong ngi Khasi. Kumba ngi shem mynta kane ka sorkar mynta kaba la leit, ngi kaba long leh sdang ka long kawei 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 ruh ka long jingbamsap kaba palat. Ha shem ha jong ka. Te te i jingtreikam jong ka ruh bad ha ngi ba shong hapoh ïew hapoh hat ruh ngi shem jynjar bha. Ha ngi ba treikam la jong ngi jynjar bha ngi ka sorkar mynta. Te ngi kwah ba ka ngin ïoh noh da kawei ka sorkar ba thymmai. Mo kano ba pynim ïa ka jaitbynriew jong ngi hangne ka ri Khasi. Ha ka development ne ha kano kano bynta ba ki khun Khasi Khara jong ngi ki dei ban ïoh kam ïoh jam. Mynta ba nga kumba nga peit kine sorkar MDA mynta ngi ba bun na ki jingtreikam jong ki. Ba bun ki nga lap hi ha man ki department ba bun ki da u khla, da u Garo ngo ba ha mok no. Te ngam kwah ba ki jaitbynriew Khasi ngi bun hi ba ki wad kam wad jam mynta kim ju ïoh shuh. Te nga shu ong tang kata ba ngi kwah tang uno kane ka sorkar ba thymmai ba kan wan ba kan ngin peit ka long kumno. Kano sorkar ba leit ba mynshuwa te ha nga te ngam sa ïahap shuh. Ba kongsan eh ka long bun leit bun ïasaid na bynta ka jaitbynriew jong ngi. Khamtam ngi jaitbynriew jong ngi kaba rit. Kaba nga sngew ba ki jingdawa jong kine ki samla, jong ki rangbah, jong ki longkmie. Haduh mynta ka shu sahkut ha suiñ, ym don jingmih kano kano ka result. Namar balei ïoh, khamtam lei kum ka Eighth Schedule ngan ïoh ong phi. Eighth Schedule ngi la ïakren naduh ki snem kiba mynshuwa. Nga kynmaw ka por ba nga leit, ngi ïaleit ma nga bad jong Buh Byndu jong i na ka District Council ba ngi leit represent hapoh ka committee kaba dei, kaba ïakren shaphang kane, ïa ki language jong ki. Kaba nga lyngngoh ka long ba u Bodo, uba dang mynno, Bodo, uba dang mynno, uba dang, u la ïoh. Katba ngi ki Bodo kim da don eh shuh ki literature jong ki ba ïoh. Ngi hangne ki briew kiba la nang ba la stad ba bun hi ki la dei, la long more educated ban dei compare bad kiwei kiwei ki jait tribal kiba don hangne ka North East te. Bad kawei ka liang ngi la ïohi ba wat ki Khasi jong ngi ki nongthoh, ki professor, ki lecturer, kiba bun namar ki la ïoh ki doctorate, ki la don la ki jong ki kot ki sla, ki la don la ki jong ki na dong sha dong. Nga, kaba lyngngoh ka long ba, balei ba ka sorkar India kam ai. Katba ïa ki state kiba rit, ki tribal kiba rit, kibym pat don ei ei ruh ki ïoh. Phin ïa compare bad ban ong ba ngin hap tang na bynta ba u Garo um pat don ki literature kaba biang, um pat biang ka thoh ka tar. Ngin duh lang ma ngi ka phi sngew shong hok. Nga te ngam sngew shong hok. Nga sngew ba u nongmihkhmat ban leit mihkhmat ïa ngi mynta, nga ngeit ba mynta lei ki mih ki nong ki kyrtong kiba nang ba stad. Nga tharai kin ïa sah na bynta ka. Nga ong nga kane ka bor jong U Blei, ka mon jong U Blei, U Blei dang ïeit ka ri jong ngi, un jied ki briew ba tieng U Blei. Ba tip briew tip Blei, kin bishar hok leh hok ïa ka ri ka jong ngi. Ba kin ïeit la ki jong jaitbynriew. Kata. Ta em ka ri. Ngi ki briew ngim nang batai kumno mo. Ba na jrong ke. U Blei u dang ïeit te long ta, un jied un sei mo hi ken, ta mo. Ba tieng U Blei kita ken ki dei ki ri mo. Ha kane ka MP ba mynta da jop, ka long ba kan shim khia ïa ngi khynnah samla ha ka pule puthi bad kiwei kiwei de. La rit paid. Wah, ba kongsan eh ki dei ban sngewthuh ba ki dei ki jaitbynriew rit paid hapoh India. Bad lehse ka sorkar kaban wan hangtei hapoh Delhi, lada ka wan biang ka BJP, ngi sngewthuh shibun ki maw jingthut ngi kynduh ngi kum ka jaitbynriew rit paid, kum ka niam kaba rit paid hapoh kane ka ri India ka jong ngi. Te u MP uba jop mynta, nga tharai kaba donkam tam ngi dei ban ïoh ïa u MP uba don ïa ka mynsiem ïaleh ban ïeng rangbah na bynta jong ngi ki rit paid, ban ïada ïa ka niam ka riti ka dustur ka jong ngi shuwa nyngkong. Lait na kata nga i kumba ka long ka scenario mynta la 10 snem ka la ïaid kane ka jingsynshar ka BJP. Ngam tharai shuh ngi donkam ïa kiwei kiwei ki lad ki lynti. Kan wan ka UCC, kan wan ka NRC, kan wan ka NPR, kin wan sa kiwei pat de ki jingpynmih ki notification ki aiñ jong ka sorkar India. Te ka kamram jong u MP dei ban ïeng rangbah kum uta u MP uban ïaleh, u riew ïaleh uban ïeng na ka bynta ban ïada ïa ngi ki rit paid hi kein. Kata kaba kongsan eh ba ngi donkam ka quality ha u MP uban jop mynta. Te nga ainguh ïa U Blei mo, u nongbuh nongthaw ïa ngi, u la ri la sumar ïa ngi baroh shi katta. Te nyngkong ngi shap ngi kwah ïa u briew ba don kata ka bor ba un synshar ïa ngi ha kane mo, katne ka jingjynjar jong ngi ha kane ka ri jylla jong ngi po. Kane te ka ngi kwah ïa u briew uba biang uba nang ba stad ban wanrah ïa ka roi ka par hangne hapoh Meghalaya jong ngi kein. Te kata ngim kwah ïa ka BJP te, ngi kwah ïa kine kine party ki ban wan ïa kata ka bha ka miat kein, tang kita ki candidate.